Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ki nongtrei jong ka North Eastern Hill University ha Tura Campus ki la sdang ïa ka jingïakhih paidbah kaba jai jai da ka rukom pen down tool down shabar ka administrative building da kaba dawa ïa ka jingïoh jingïada halor bun tylli ki mat kiba dang sahteng. Ki nongtrei ki dawa ban pyntreikam ïa ki hukum jong ka DoPT ban bishar biang ïa ki jingpynkiew bad jingpynduna kyrdan, ban pyllait noh ïa ka gratuity, ban pynrung kyrteng ha ka EPF bad ban siew thikna ïa ka tulop jong ki casual workers. Kane ka jingïakhih ka bud hadien ka jingïathoh memorandum sha u Vice Chancellor ha ka 10 tarik u Jylliew, hynrei ki nongtrei ki ong ba haduh mynta kim pat ïoh jubab kaba shai na ka jingïalam ka skulbah. Da ki placard bad banner, ki nongïakhih ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingbym ïoh jingïarap bad jingïakren na ka liang ka bor pynïaid. Ki la ong ruh ba kin bteng ïa kane ka jingïakhih kaba jai jai haduh ba ka jingïalam jong ka NEHU kan shim khia ban pynbeit ïa kine ki jingeh. Mynta ni rang ko mat ninga, aro chnga mynta mrang de basic plus ti ko ba mat ninga, ynda ba chnga de da alo na ba ïa ko di demand ka, ing ko ba chnga da alo na ko ba mat ka kuja. Ïa ni ki chnga kham ko di ka mkan absent ka inga, aro mat na de pe di chnga antang na ni kham thang ko ba sincere ka ai ka din chmo ba, chnga kham absent ka din chmo ba, mat na ni ko di absent, mat ka jaya ni man chnga absent kham ka ai, absent salary rang ko ba, absent wages ko mat pani ko chnga demand ka ani rang ko dak kinga. Wan de ki dingtang dingtang ni kita. Aro mynta man di rang ïa no ni hu kham ka ai an siang ha. Di ba siang gen chmo ba da alo na king king ba risong atang tang ni. Mamung siang ni o, ba mung pension dong ka gen chmo ba mamung rang ko ba risong atang tang na demand ka gen chmo ba authority rang court letter ko sa mang mang siat ha. Uni ki sebo bisung mat na lam chmo ta ni na authority mamung ko ba tak tapi na ni rang ko mat jem na je mangan siang ha chem. Aro retired ong ha chem mamung benefits rang ko ba mat jem na ong jang di wa mat ni retired ong ani rang o, aro siang ani jat mano dong reking ba family ni member rang na ba ani ni kani rang ko mat ni nga. Umbaksa, ïa ni kani rang ko mat na ni ra, chnga sana ba na ni rang ko dak kin chmo ba, chnga mamung NEHU ni kita, mamung medical reimbursement rang, aro medical advance rang gri, san gen chmo ba, ïa nak ba, mat thang thang ni kham thang ko kha gem ni mat na ni ko mong rang ba, chnga mat pha jaya ni gem, ba ani ni kani rang ko mat ni nga. Aro lake chnga je chngi bang gi ja mat na ni rang ko san chnga mat pha gen chmo ba, wa ko ba somai kata chnga mat jai nga, aro ïa somai kata mat jai man ba chnga chang ni chang, chnga dak bat ke barang ni se pu chnga ni request ka ani rang ko dak ha, ïa request ka ani rang ba dak lo ba chnga somai kata ko ja bot na sia ni rang ki ngo sa, tam rang de salary rang ko mat ni nga, uni men sa barang de sa de ani rang ko, aro bisa rang na somai kata fees rang ko kam na mat jani bi de ngo, ko ma ang bang a family ni kata ba, nek nek ani rang ko mat ni nga. Aro nek chnga ïa education ko je na kung kung ching ni, dak bat ke barang ching na nang nek ani ko ching na, ku jao na kung kung ching ai ko kan ching ni kan ko ge. Na sung ni skang pa ïa. Oi da alo ni skang skang pa ïa education ko dak kinga. Na shimang ni demand ko chu chu katcha depat te, mamung ko khna chakcha depat te na sung education ka gen. Chnga ma khna chakcha na kung kung, je na kung kung ching ni khna demand ka ani rang ko khna chakcha. Skang rang ba chnga bang ni request ka ani gemen, ching ni demand rang ko dak na kata kura saka ni gemen, chnga, mana de dak na kata kura saka beben bang o dak ke nem na chnga, ka ni education rang ko don thung ang ha, uni gemen, wa don thung ani ba chnga, mang khna chakka ni rang ko, jani man chnga ïa education ko, mamung dak ki ba don thung ang jawa.